kata ka jingwai mano badai kiniam Katolik te seong yang kadai ini ngasih tok dengan wai phi dengan wai kata dai bangathok mano badai kiniam Katolik kadai ini kam dai ini kumta ada ngadai bangathok sa komen hang ni dai bangam thok lu sa komen hang ni phi la da pidai kiniam Katolik ada pidai kiniam Katolik sa tibhay kata ka jingwai dengan wai ka jingwai Presbyterian mah dengan wai ka jingwai Presbyterian mah dengan wai Presbyterian dengan mga beb badai oh why no man la kasi oh ya kata tamdai re namar ba kadai beb oh kublai ma dia mentangan ruai ka jing ruai Presbyterian la danga dai banga thok sa komen mafi dai ba kadai ka balam dai sa komen mafi ma Imla kenda kertiangi Gajing itutra ngatangan pule kata minta katu kajing wai keplik ada mentangan wai sejam ki presiden sos kami mafi mah na bon ko kun ba I trong trái ding yang in late no kani kaspakel hai ni dan ilong trong phi baro on nai ko mei on nai ko pa baro kilong thala ngala shem ya ut rai disu ulong ubei shisha Nghiêm la khâm đa cơ tiếng ya jing it ut rai ya jing im ban pen de u chu kata jing wai Katolik bang kata jing wai Katolik ka jing wai presiden kata bang kum ni mam tiu lili trong cặp tiu lili trong cặp bên thon Arya herbai ini bagus tiu lili trong cặp bên thon sepa ba pha priu e na ki si po I go to sleep because my friend is now is calling me. Bye. I love you so much. Why ka jing why men sim bakut? Are ngada why ka jing why perthai runganang omde tangga jing why niam banganang jing why perthai runganang ngan super sang api ngalit tiana. Ngan why na tang jing why perthai ma ka jing why Katolik jing why balang play runganang. Shen kan kata jing why jong ni mo kata jing why jong ni. Shen kan ta why no hajing leng no bakrao hang tangin sa shem ya utra kata ka jing why de ka jing why ka jing ka balang play mo ngan se ka bentang why no ka jing why ka perthai ma Don ka jing iten man chong ka sine up nai hap deng ka jing sup ne jing duk don ka jing cha nai ka por ka yom ka nang ka la len ti trong thi la ban ke na ki ba man shwa sim ya ka ban ka la ban pen thmai ya la wei ba phul nai oh what was like ya ka lai sai men chu du chicker men tu long com ba phi chu long men ha ka ru kam la jong ting it kan nang yai ke sao dong
mau banget raya tinggal piano jiwai kasih dong anang nih jiwai niam presiden Katolik anang lo jiwai bai shua ba oh jiwai bai tang kau mau shua ban thia ting ngi haban roi shua le jong i bai mo shua ban thia ngi haban roi shua le jong bai oke shua ba ngan thia ingam ju shong thai ban la i ba i